Kulit pulang ikut biang pi hak wepat ke video kumni sosial pat bat kani kedai kesni ke ba lai hadian bengi yo kubor ke jing duno ya i MP Badan Buram jongi i Dr. Ricky Eji Singkon i bala klatno hang tepo Robert Hospital bat matasing di kesni balik on tap ya i ti hakini khnat singi ngatrai play i ya ka kijing le burom jing kipat ba bubun ki balik ban yo i ban pek khadu ya ka basa ka jing hang te kayeng jing po pok se ban ta singi kidan hang te po nong sder but dakni video ng suka ban pini khndat ka jing sha ya ha ka day bat ka jing yo ban ya kendu kamnade ka jing kendu khadu ong bi ka di ka jing kendu ka banga yo ban record ha ka video bat i pat ka deru ka jing kendu ka ba ningkong ha ka por jong ka jing le election ya kani ka jing job MP jong i ti kini ki video sabu hang ni ka way ka de haswa bi in job bangi don lang ti po madan ban nyaw ka vote hang ti 10 but ka way pat ka de ha ka por ba i ila job nga susngu ngu buram ba kamtam lele mai kat utau MP manong no singi jing job jong i ngayo ban ya yat badi hakapor bi imi na ta na jaka ba nyaw ki vote bat ban ya kendu ipat ba nalor ba kidang penjari ketu ke section 144 hak tu por ti pat ba kimdon hapo kimyo ban ya don lang hak tu jaka ti haban up sabar ban ngayo ban ya yat ila long subun mensim ban ya yat lang ban nga ban ai ki interview ban ya keren lang ban nga bun pe jong ping lesi play i kani video bang ada tap po Instagram tin ring skwa ban bu lang kani bro artli kana pi pin ta ba pin supet pin sungut ho ba ban yo snguru ikai ba i don manong pin keren ka ban kong kadi jing i jong yu pai ba jing buram jong yu pai ba ba ti ka rai pai ba bat ka ba ar pat ka long ba jing sanya jong i teli telong how blay no bu no thau hak bai dei ba jing ya lenti jong i ko MP ti bat da kani ru nga suka ban ya wer man ya khat iwer phi bangin lek penai buram khadu yang masa rungi hang thi hapo nongs der kaban long meda singi hapo shibuji ai shaneng kaban pendep yang masa rungi hang thi po balang presbyterian na thi po nongs der ban nga khat ngai wer phi baro ba kat ki bala ai compare na kan kusnong phi don ngali khlam de community step ru kan ba ki badan jing thmu ban wan phila ban wan ban kiu bat ba khnang ba kumba i peni ke jingi i babon pa ba kumba ngiru ni dei compare de na kanu ko party compare de na kanu ko jing nget ni ko jing sngo na henry i dei pat uta u candidate kurtong bad uta unong mi khmat tu MP jong kani ka khasi jantia hi ka rilum khasi jantia hi bro ko ite na kanu jaka phi dan nga yakintu ban khat ya wer phi pinwan bat bakan ban pensngan ya ka yen kesem bat ban lek ai buram khadu bat bu khadu i saka jaka thia lese ka ba nong no ka jeng lek ka jaka song tha sinan ka jong i ka ba ngin mi kan do su sinan bati kani kani si ka khadu ngi ya ban pet ban sakhi ya kani jeng lek niam jeng lek rukam khadu bat spek ni video ngan bu ni dia Bersibun mesti kena video perlo boleh ngidan hang ni bat i kertong jong ke VPP bar ki singkon bar ki ngi yaka result ka hadu mentai ka counting i ba ka VPP kala lead hatu phi long confident hak bai day bat ka result menta ka sin na kaliang jogo party nadu adian bingla dep ya ka tu ka jing ya lek ka jing ya tur ka jong i kleng sodong i lengba ke jing mi ke jong pai pa bali ke jing trang ke jong pai pa te i don hi ka jing kermen ke scam bangin poi sha ka thong ka ban se ka bang laban ong ke jing angnot hi ke jong pai pa bani i ya ke jing kala ke ni ka ri ka ba i ke jong ya kaliang ke sanchar kadar kum hakani ke singi ngi i ba ka thli ba ni madan hang ni kum kurtong nganget ka don ka tu ka jing lese ka jing susngan la ki don lang ki supporter man kapor philet ngi ki don supporter keleng menta ka singi manu badan bat phi bat ki pat ba kumnu kerkom kini saudong ye don aku mengitip kani ka jaka ki bakila mau kila penjari tu ka section 144 te de na ta dau kinong kersan ki jongi ki ba ni kum ka party ni
ju sneng ju kraw ki ju pen i ki tu kum ta ki ru ki burom ya ki jing batha jong ki nongelam jo party tu kum ta tang bekidon sodong to cái jing snow jong phi ni khleman ôi nghe đáp được cái jing so comment nghe ai ka burom shu pai ba uba lag don hasunda jongi ya ka ban krisha ngi ban paten lenti ngi te madong ban ai ka jing krisha ngi te barok ngi so comment shika dai kom ke nongilam jong party ka badang ka lenti ya jong ka badang tang lai snam re ni shisha bau pai ba ora trang badu angnut pani i ya ka bakum kani hakane ka zala ka jongi te ekamta nakaliang jongi kum kinagelam jong party ni ai ka buram shoble ni ai ke jing ngo ya pai ba ubala shim ya ka senjam banle ai nang ne shakmat bat kum kinagelam jong party ni ju ong ba ngin shat kalayu pai ba ngin le hok ngin trei hok dak dak nong rim ka bangi ni don mo tu phim snow jing khial ese terpeng jong phi kumu to MP namta ka Shillong constituency ba ka jing kirkhli ke ni don ka party ka jongi ka party ka bangi trei lang ka party ka jongi te kin nong elam jong ka party ki bin don bantalang pat ngi hakani ka jing ya nanti gamlong marwei ngi jong amlong marwei ka party ka don da sunda ki nong elam jong ka party bat rengkat badu pai ba mo jong ni ka ri ka it ka jongi ubanai ke jingkar shan bat national dat ublay uban bat scam ya ke jingat nanti jongi mo congratulations